Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong Trai jong nga dei na Laitura, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitura Roots. Mynta nga don hangne haduh jong kine ki maw jingkieng kiba don ha kane ka pung kaba kyrteng Como, kaba don hangne ha Italy. Bad ïa kane ka shnong kaba nga wan jngohkai ngan ai kyrteng da ka shnong jong ki maw jingkieng. Hynrei ka kyrteng ba shisha jong ka pat ka dei Bellagio. Kaba itynnad ïa kane ka shnong ruh ka dei ba ka don hangne harud jong kane ka pung Como. Ka don ruh halor une u lum barit. Ap ap phi, nga la wan. Phi la ïathait mo ban ap ïa nga? Ale ale phi, ngin ïa sdang noh kata ka jingïaid kai bad ngin ïa peit don aïu harud kine ki maw jingkieng. Oh, ki don ki dukan pleng phi. Bad phi tip, nga ïohsngew ba ki pawnam bha ïa kine ki jaiñ silk jong ka Como. Peit, ki don kyrhai hangne bad ngi lah ban jied kat kaba ngi mon. Nga te ïa lade nga itynnad bha ïa ki jaiñ silk te phi. Nga shem ba ki i shongkhia bha. Peit seh ka jingitynnad ki rong bad ki jingdro. Ki don da ki thap balieh, da ki syntiew. Nga la i kwah thied bha phi tip. Khamtam lei lei ïa kane ka blouse. Tang ba ki rem phi, jait ba dei ki jaiñ silk te. Wan wan, peit nangne na jan, ngin ïa peit thuh kai ïa ki dor. Wow, peit tang kawei ka scarf ruh la poi jan 4000 tyngka pisa India te phi. Dei tang ki briew ba bun pisa phi ba lah ban thied ïa kine ki jaiñ silk. Peit kane hangne, thap long kum ka jaiñ sem bad sopti ha kajuh ka por, ym dei? Ki briew ba sah ha kane ka shnong te ki khlaiñ bha phi. Namar ki hap ban hiar ban kiew bun sien ïa kine ki maw jingkieng. Na kata ka daw nga ïohsngew ba ki briew ba sah ha kum kine ki shnong ki im kham slem. Wow, peit, phim ïap bieit phi ïa kine. Tang ba ka dor pat te ka la poi haduh jan 10,000 shiteng. Ka la dei hi namar ba ki kham heh bad ki itynnad ki jingdro. Ish, peit, ki don ki tai da ki silk ruh. Itynnad, ym dei? Ngi lah ban shem wat ïa kum kine ba long ha ka dur thap balieh ba bun rong. Ade, peit, nga ïohi hangne ba ki briew ba pawnam kum u Barack Obama, u Bill Clinton, bad kiwei kiwei de ki briew ba pawnam ba thied ïa kine ki jaiñ silk na kine ki dukan. Ki thied imat ba dei da ki jaiñ silk ba bha bha phi bad ba itynnad ruh. Hangne ki ïeng san ngut kine ki model ba riam kine ki jaiñ silk. Dei ba nga sem dhara ma nga ruh. Nga la ïoh ïeng lang hangne hapdeng ban shon dur. Wat lada kane ka lynti maw jingkieng ka rit makna, nga shem ba ka itynnad te phi. Khamtam lei lei ynda ki buh da kine ki khiew syntiew. Hangne ha dukan, harud lynti, ngi lah ban ïohi ruh ba ki die ym tang ïa ki jaiñ ryndia, hynrei ïa kiwei de ki jait jaiñ kiba kham tad dor. Itynnad rong, ym dei, kata ka sopti? Peit ki belt ba la shna da ka snieh. Hangne pat ki die da ki jingdeng bad ki khaila. Hangne pat ki die shisut shisut ïa baroh ka pla, ka bag, wat haduh ka tupia ruh. Wan wan, ngin ïa peit kai ïa kata ka sopti ba pink. Ka ïahap bha bad kane ka bag. Ka dei ka bag ba shna da ki kynja thri phi imat. Kita hangta ruh ki die shisut shisut da ka rong ba pink. Die aïu hangne pat mo? Nga ïohi kitu pia ba itynnad bad ade kata hangta ka pla ka dei ba la suh da ka patlun ba la rim. Kane ka jingtaiïing hangne ka dei ka hotel pleng phi. Hangne harud lynti ngi lah ban shem ym tang ïa ki dukan hynrei ïa ki hotel ruh. Nga tharai lada nga khlem bakla kine ki jingtaiïing hangne ruh tharai ki dei ki hotel phi. Phi ïohi ki don tang ki jingkhang bad ki kynroh, ym don dukan. Itynnad ym dei wat lada ka khim makna bad ka i khuid de. Nga itynnad ruh kein phi ba ïa ka lynti la shna da kine ki mawleiñ. Ïa ïa phi, ngi te ngin ïa leit phrung sha kyndong kynshrot khnang ban dup lap ïa ki jaka ba kham phylla, ym tang ïa ki dukan. Oh, ngi la poi shaei kumta? Ngin shu ïa bud ïa kine ki maw jingkieng phi. Shane sha kyndong te imat ki dei ki ïing briew phi. Phi ïohi ki shna lynti ruh hangne ha khrum jong ka ïing. Ngi lah ban ïaid ha khrum jong ka. Peit ki thylli, ym ïohi briew ba ïaid. Ale ale phi wat ïa tieng. Ngin ïa leit kiew shatei shajrong. Namar nga tharai kane ka lynti kan ïalam biang ïa ngi shatei shapdeng shnong. Kat ban da kut shibit ka jingshang jong ngi te la ksah bha ki khoh wah phi mo. Khatduh ngi la poi biang shane shaban ki kali bad ki tourist. Phi la ïathait mo ban bud ïa nga? Te hangne ngi la don ha kane ka square ne ka jaka ba sawdong. Bad katai hangtai ka dei ka restaurant ba pawnam. Katba katei hangtei pat ka dei ka jingtei ïing kaba la rem bha. Ni nga la sngew sliang um phi. Ngan leit dih um shuwa na utei u fountain. Wow, ka jngai palat kata ka um. Ngam lah ban kot. Shish phi, jah noh ka jingsliang pynban. Oh, peit hangta harud lynti ki don ki restaurant. Ni nga la sngew thngan. Ngin ïa leit rung noh hangne ha restaurant mo. Tang ba kam pat plie phi mynta. Ïa ïa ngin shu ïa leit kai shuwa. Wan wan namar hangne pat ba la plie ruh ym don jaka shuh. Jaw dud pynban phi ba ïohi ba bam jingbam ki briew. Peit, kita hangta ki dei kiei mo? Lada ngam bakla, ki dei ki shuki bad miej ka restaurant phi. Shuh phi, ngan da leit pyrshang plie. Oh, hap plie kumne pleng. Biang bha ym dei, lada ym donkam, shu khyllap noh kumne. Peit mo, i shuki pat. Ka biang bha ym dei ban shna ha ïing ruh, lada rit ka ïing. Wan wan bad nga, ngin ïa shong dih sha noh phi. Ka skhem phi kata ka miej hangta. Phi ïohi, ki buh shuki bad miej bam hangne harud. Wan wan shong thait kai noh shiphang phi hangne. ha shuki kane ka restaurant. Namar mynta kam pat plie phi. Phi ïohi ki don shibun ki miej bad ki shuki. Kumjuh ruh ïa kine ki shuki bad ki miej kiba ngi lah ban khliap ha kynroh. Khnang ban ym pynwit than ïa ka ïaid ka ïeng. Peit, ine i khun ksew, i la klumar khlieh, namar ba bun lynti. Im tip shuh shano shano ban ïaid. I la shu bud noh ïa ki trai ban ïalam ïa i. Ka thiang thie ka dukan ka kham i pher phi. Ale ale ngin ïa leit peit na jan. Oh, ka dei ka dukan ba die ïa kine ki jingdraw ne ki painting. Ki dei ki jingdraw jong ki ïing kiba don ha kane ka shnong. Wat sngew ei ei mo, ngi hap ban ïa hiar ïa kiew ïa kine ki maw jingkieng. Namar nga kwah ban ïohi lut ïa kiei kiei kiba don harud kane ka lynti. Ha kane ka dukan ruh ngi lah ban shem ïa kine ki jingdraw ne ki painting jong kiei kiei kiba don bad kiba ïadei bad kane ka pung Como. Phi ïohi kine hangne baroh ki dei ki jingdraw ne ki painting ba la draw da ka kti hi. Oh, peit kine hangne pat ki dei da ka black and white. La thoh hangne Bellagio Photo Studio. Phi la ïathait ne? Nga te em phi. Wan wan ngin ïa leit rung shuwa katto katne ki dukan. Nangta ngin sa leit kiew shalor lum. Ngan ïaid stet noh phi ba ka kylluid ka lynti. Imat ba ka dei ka lynti ba. Hure, nga la ïoh ban ïa kem biang bad phi. Ade, peit ka dukan ba shna tiar tang da ki dieng. Ki don ki siang, ki don ki bul, ki tari, ki thlong, bad kumta ter ter. Shane ruh ki pyndonkam pleng ïa ki tari ba don bad jingbat dieng. Ngi lah ban ïohi ym tang ïa ki jingbat tari, hynrei ïa kine ki synduk ban ai gift ruh. I Skuin ym dei uta u Pinocchio ba jrong khmut. La thait phi mo ban peit dukan. Ngin shu leit kai noh shatei sha lum. Dang bun kita ki maw jingkieng ban kiew. Phi ïohi, utei u khynnah u pynkiew wat ïa ka cycle ruh ïa kine ki maw jingkieng. Kine ki maw jingkieng ki pynkynmaw ïa nga sha shnong la jong ba nga leit bri, kumjuh ruh ïa ki thiep ba nga ju leit kiew ha ka por ba nga ju leit kai sha shnong i mei i pa, sha Nongriat bad Mynteng. Wan wan kloi phi. Ngin ïa leit peit nangtei na jrong ïa kitei hangtei ki lum thah ba ngi lah ban ïohi kyndiang nangne. Te tang katto phi shaphang kane ka shnong jong ki maw jingkieng. Bye bye. Sa ïa shong suk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Lightera Roots. Bye bye.